kata ba la pyndik. Isih ma roi. Kano? Tuwit spak chap. Oi ba, phi da ni wai hi ba lait. Jingwai, da ladi ba da tang sa jingwai ngan phi. Chu kani li te ba smit ma roi. O te phi bna hi ba, ba da ni wai ba lait shane. Atei. Shi tip i mo kharin ta. Nga ba dang tut la kurim nga shane de. Am ba shu ong nga phi kawei ta. Kani ka kurim nga te. Ba hun hok hi nga spi. Te phim tip te ong beit bym tip kein. Mi wan ïathuh khana ban da jinghun ta ka lok. Sngew ngiah man. Da ngih pha ma, da bang pha ma. Kum kani ka lok nga te. Ba shi ïoh re phi sha phi. Ba thing hok hi ka. Kum rasgula hi. Da ong ki ba ïong ba lai pling cha da dang li. Li noh kai. Ma la sang ïam sa kani ka kurim nga hai. Tepan! Nga da akhang jing. Sdang lei supa.